Kumba julong manla usnem ki balang Kristan hanongba juwai kilaya mi renti ban lekmen ya ka Christmas da ka jinga shat carol balakot penlong da ki balang baper hak arpesan trik no pra. Ka sor juwai kala lekmen ya ka jingwan long briu jisu sya ka perthei kala kring ya ki babun ban wan saki ya ka jing shat carol Christmas ha juwai. Shwa kane ki balang Kristan kila pelong ya ka jinga seng ha ki yeng mane ban sngap ya ki kubor Christmas baper ban ken mau ya ka jing kha ya ujisu ubadap da ka jing le isin ai jing in bat ka jing map ya ukhun ben riu. lagi. Tak percaya, no?
See